Mynta ka sngi na liang jong ngi kum ka seng Hynñiewtrep Youth Council jong ka HYC jong ka Ri Bhoi Sepngi bad kumjuh ruh na ka Nongpoh Circle bad jong ka por ruh kum ki in charge jong ka district. Ngi la wan ban kynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District bad ngi la buh ruh ka jingthoh haba ïadei bad ka jingdon ka jingplie ïa kata ka Queen Hotel kaba don hangtei hapoh Jorabat Mawsmai, ha kaba dang shu dep plie ïa ka ha kine ki khyndiat sngi kaba la dep bad kumba phi la ïohi ha ki social media kaba dep plie ïa ka da uwei na ki actor ba pawnam jong ka ri ka jong ngi. Bad na liang jong ngi kum ka seng ngi la wan buh jingthoh ha u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District, ka jingpyrshah ka jong ngi haba ïadei bad ka jingdon jong kata ka Queen Hotel hangtei hapoh Jorabat Mawsmai. Kawei kaba ngi pynshong nongrim na liang jong ngi kum ka seng ka long ba ngi dap ruh da ka jingsngewnguh ka long ba shi sngi marsien kren na liang jong u MLA MDC jong ka Jirang constituency. Bad ha ka sngi kaba bud la plie noh ïa kata ka Queen Hotel hangtei hapoh Jorabat. Bad kaba pynsngewnguh shuh na ïa ngi na liang jong ngi kum ka seng ka long ba uwei na ki minister barim jong ka jylla jong ngi u James K Sangma, u long ruh jong ka por kum hynmen jong u Chief Minister ka jong ngi, u ïadon bynta lang haba plie ïa katu ka Queen's Hotel hangtei hapoh Jorabat. Bad namar kata ka daw kum ka seng ngim lah ban tip kaei kaba don shalyndet na liang jong ka government ruh haba ka ailad lane ban plie ïa kane Queen Hotel hangtei hapoh Jorabat. Na liang jong ngi kum ka seng ngi la wan kynduh ïa u Deputy Commissioner ba ngi pyrshah halor ka jingdon jong kane Queen Hotel. Kum ki paidbah lada ngi phai shadien ka long ba ha ki snem kiba la dep ngi la pyrshah ïa gambling kaban plie hapoh thaiñ Byrni, ngi la pyrshah ïa ka bad ki paidbah kiba bun balang ki la pyrshah bad ngi la long kaba jop. Bad mynta kaba sngewnguh kumno kane ka Queen Hotel kaba long ha juh ka por kum kawei na ki night club, kaba nga lah ban ong kum ka night club hapoh ka district ka jong ngi, lada yn plie hangtei ka jingjot ka long jongno. Ka dei ki khun samla ïa ki paidbah jong ka dong jong ngi, jong ka district jong ngi bad kumjuh ruh ka jylla hi baroh kawei. Namar kata ka daw kum ka seng ngi la wan ban pyrshah bad na liang jong u DC u la kren ha ngi da kaba shai ka long u la phah ïa ki briew ka jong u ban investigate ïa kane ka jingplie ïa kane ka Queen Hotel hangtei Jorabat bad u ong na liang jong u un sa shim ïa ka bynta ba ngi skhem ba na liang jong u u ong ba ngan sa leh ïa ka bynta ba ngi skhem ba kane ka Queen Hotel kan ym lah ban ïaid shakhmat. Te kum mynta na ngim ïoh jingtip ma ngi na ka liang ka shnong ka la ai trai kata ka NOC, ka la shah trai kata. Phi don aïu ban ong ïa ka shnong? Te ïa kata ngi na ka liang jong ngi ngim pat don kano kano ka jingkren bad ki nongïalam jong ka shnong hangtei ka thaiñ. Hynrei kaei kaba ngi kham sngewkhia ka long na ka liang jong ngi ka long ka dei ka jingktah ïa kiba bun balang. Lada ka shnong ka la ai ïa kata ka NOC ban plie noh ïa ka Queen Hotel, ka shong ha ka shnong, hynrei ngi pat dang ong ngi pyrshah ïa ka jingplie ïa ka Queen Hotel. Phi, kam dei tang na liang jong ngi kum ka seng Hynñiewtrep Youth Council kaba pyrshah ïa ka jingplie ïa kane ka Queen Hotel. Hynrei kiba bun ki seng balang kiba don hapoh jong ka Ri Bhoi ka jong ngi, nangta ki synjuk jong ki rangbah shnong ruh ki la pyrshah ïa kane. Bad ki paidbah jong ka dong Ri Bhoi jong ngi baroh kawei ki pyrshah ïa kata, bad kata ka dei ka kren ba shai ka long ba ngi pyrshah jur lada yn plie ïa ka Queen Hotel. Wat da la plie ïa ka ruh. Bad ha kajuh ka por ruh na liang jong ngi ngi la ïoh ban kynduh ïa u SP mynta ka sngi. Haba ïadei bad ka shithi ha kaba na liang jong ngi kum ka seng ngi la ai ba kata ka long ka jingkyrpad na liang jong ngi kum ka seng ban don noh ki police women wing hapoh police station Patharkhmah. Naduh ba upgrade ïa ka Patharkhmah na ka outpost sha ka police station, kim pat don ki police kynthei haduh mynta. Te namar kata ka daw mynta ka sngi hadien ba ngi la ai ka jingthoh ha ki bnai kiba la dep, bad mynta ka sngi ngi la wan ban bud dien biang ïa kane ka shithi kaba ngi la dep ai ha u SP. Bad na liang u SP u la pynpaw sha ngi, u ong ba ka jingbym don jong ki infrastructure haduh mynta kine ki sngi, naduh ba la upgrade ïa ka na ka Patharkhmah outpost sha ka police station, kim pat don ki infrastructure. Te na liang jong ngi kum ka seng ngim lah ban pdiang halor kata. Kata ka dei ka kamram jong ka police department ban ai ka jingthoh, la ka dei sha kino ki bynta ki high authority jong ki ruh, ka dei ka kamram jong ki. Hynrei kaba ngi na liang ka seng ngi kham focus bad ngi dawa ka long ba dei ban don noh ki police women wing hapoh ka Patharkhmah police station. Kaei ka daw la ka long pynlong ïa ngi ba ngin dawa ba dei ban don noh ki police women wing hapoh Patharkhmah police station. Ka long ba shibun ki case kiba dei na bynta ki kynthei ki khynnah. Mano ban ktah ïa ki lada kata ki police kynthei kim don hapoh police station Patharkhmah? Kata ka dei ka jingkylli kaba ka buh ïa ngi kum ka seng. Te namar kata ka daw ngi la kyrpad ïa u bad ngi la ong ïa u mynta ka sngi bad na liang jong ki u la ong ha ngi ba kin sa leh ka donkam bad ngi skhem ha kine ki sngi ban wan ki police women wing kin sa wan noh hapoh Patharkhmah police station.